Kajing kublai api barok haka keteng ka batiang tame kajung try ba unong suspa jongi uji sukris. Sasisien ni pidiang snubhai pilang barok kinong sngap siang ka program One Ban Money ya ka bala penkre penbit penbiang lengban joka Good News TV jongka KJP Sinot Sabngi. Ni aingu yu blai ba ulai lamingi lemba jingi ni sngi haka jing puson ya ka ketien ke blai haka bangin yo ya ka bantai ya ka jing kajing yat linti jongi rengkat lembat utrai jongi sasisien ngiwan haka ni kapor da ka jing terang ya ka bangin yo pediang ya ka jing kerku ju blai ya ka bangin yo pediang ya ka jing ai ju bar ho ya ka ketien ka ba pen perang ka jong Hagane kapor haga bang ya chaprang ya kene gajing syakri ngin IT ya kene kapor pan pengentang ya ka lengba jo gajing duai tongin duai Iwan bandam ke selajat ke baku jeme atrai kenrat mi balong utrai jo kemet utrai jo kemen sim utrai hakli jong ka balang barok shitulup ka perthai Melong utrai ubakar khu ya ki donut ike mensim jingi lembaga ketien jeme. Ai baka ketien ka bangin yo ban pedang lengba jingi step. Kandalong da shisha ka jingker khu na ka bata jing em jungi. Kandalong ka jingker khu ya ka bantai. Ha ka jing itu yang jongi yame. Ha ka jing em ka pamana ka sngi. Trai gerat ya lamngi ha ka jing shisha ka ketien jeme. Ai ba mensim jeme hikupa. On yo ban ya kelut. Haka baga ketien jeme kan yo ban shong ban spe haka donut ke mensim jingi ban seiso laispa ndo pau hadu shispa sha to sngo ku pa ka jing duai ngadam ngapan kini borok haka keteng utrai unong sispa jingi Jesus Christ menta hadu Allah taru amen lengba jong ni kapor ngakwa ya ka bangin pai saka ketien ke jok blai kabala shim na ka kitab u Joshua kalenong ka ba aphuai kadkhot ka ba sapusan ka ba ong kam shimdu na ki ki ba bha ya ki ba utrai ulakren hakaying Israel kalawan long baro kajing im ka jong u Joshua kalalong kabas ngutunat hadu kata-kata kabangin kemi bat bangin syam ya kaba ulalong unong yo pedang ya kata ka jing pendap ya ka kular kaba ublai ulai nado ki patemen jong ki khun Israel ubalong u Abraham kabangila aban syam haka kitab Genesis kalong kaba khatar tiu try ulaong yo hau Abraham tu khilet no mami hi nalakari bat nalakakur bat nakaying ukpa jomi sya katakari ya kabangan pen I hami tungin kemi menta ya ka kabangin lap hau Joshua kaba ya lam yu baun kren daka jing sngo shilur ya ka jing kular ki jong ublai bade ka jing lam jong banlong unong yok kenti ya ka tai ka jing kular ka ba kraw ka ba tiang ka jong ublai Moses ulalong uwai usyakri barat ba jong ublai balalong atiar ba kraw ban pelat iki khun Israel na ka yeng ka jinglong mraw hari Egypt Henry Katay kajing tray ba kraw kalalong da kajing senran bat kajing kersan jong uway usyakri jong ubalong Joshua ubadan hasenda jong hakipor baro nginyo iya kani nado ka kitab Exodus kalong ka arsau dikot katlai kum usyakri jong Moses wat haba Moses ulaya keren Rengkat bad ublai kum shilok u Joshua ulalong uta ubam shimlak kenria nakata kata banekal kajinya selok kajong Moses bad ublai Exodus live hulai katway
Hakat ma ba Moses uladai banyak le persyak yaki Amalek. Joshua ulalet ya le yakat ma Hamadan kat ba Moses uyeng nalor jung ulum bat bu yo yaga jingjob ka ba pla da ka ba ura yaga kti rengkat ka jing kersan ka jing irap jong Aaron bat uhur kibala kersan yaga jing sakra kti jong Moses da ka jing shania jong Moses Joshua ula longru unong sentiat ya kata kari ya kabala kular kabang iyo iha ka kitab jingken lunong ka katsau bat nadu nang ni ngin Shem yu Joshua rengkat baru Kaleb kibala penpau ka jing snowscam ha ka jing kular ka jong ublay kini kila penpau ka jing snowscam ha kata ka jing kular ka jong ublay ban ay ya kata kari haki war habak Kim ladon kata ka jing snowscam ha ka ni ka jing kular hapdeng kita ki para bailit sentiat lang batu nama ketangin Shem yo Joshua ubah haba udon ha ka kti ka kejat jong Moses baru long unong saki ubah hakmat ikamba ki bakra bo blay ulale hasenda jong Moses ula yo ya ka jing lam jong blay hakipor baro Shu ngin Shem ya kapor bawat haba Moses uladai ya kaba ublay shimno i ushaladi ublay hi ula pen scam ya ka jing don rengkat ka jong lembat Joshua bat baula ong bakalong ga bakong sanru baon but ya kat ka ba Moses ula but ya ki hukum ka jong utrai bat baun rikop ya kata kat kabala ai hu klemda kenria yaka syakadiang ni syakamon Joshua iway nyopra ya kabala kular ublay ulayay ayaki lengba jong Joshua ya kasnong Jericho kabangilakban Shem hang ni ba ublay upendap ya kata ka jing kular ka jing dorengkat jong haman lagi senjam jong batang da ka lengba ka kamba jong ublay ngiyo bala kam kunti ya kata ka snong Jericho kum uta ubala kmi bat ubala ya kata ka dor ka jing kular ka ktien jublay ha ka jing jong Moses Joshua ru ulayat hakiju ki senjam ban penskem ya kaktin jo ublay hapdeng ki khun Israel ki teman mesan ki rangba sensyar ki nong bishar jong ki bat upat lang hibaro ban ay ya kata ka jingkelum ka hukum ka jong Moses holor ka duan kaba ulatay haulum ebal kitab Joshua kalnong gabapra bat nangta Bakin baru ya kasenduk kajutang rengkat. Habang ipai sa kaniga dukot kabalay pusan, jong kaniga lenong ngin Shem balatho kumni syapang jong Joshua. Shimdon kaway kaktin na kaba Moses ula hukum baro, ya kaba Joshua shimla puli hau padba ki Israel. Lembar ki kentay, bat ki kena, bat nangway ubayat hapdeng jongki. Hakan ka kitab kalau nang ka ba arpulai gadukot ka ba riu hadu bapra Joshua ai ya ka juk ka jing sneng yi kun Israel ya ka ba hi uyo pediang na ublay bahkan long ka ba slur bha yaki balarakin bud ya kita ki kentien ju ublay bala ai pateng lengba ju Moses kabalong ka jingpen scam ya kata kaktin ba ulayo pediang na do kabasdang pat kalong ka ba ulamat ya ka jingbang ka jing tiang jongka bat ba ulak ban syani haka da ka donut jong baro haka jing kren penkut jong yaki khun Israel hakal nong ka ba arpusau kadukot ka ba katsau katsen ai yagani ka jingkuntu da ka ba ong mentana markata tu syap tiang utrai
Batu syakri yu haka jing janai bat ka jing shisha. Batu ino ya kita ki belai ki baki kpa jong pi ki le syakri syakata kawa. Barha Egypt batu syakri pi ya utrai. Barlada kam idai ya pi ban syakri utrai tujit pi haka nigas ngi yanu bapin syakri. Ya kita ki baki kpa jong pi kila syakri ki bala don sya shiliang kata kawa. Lani ya kita ki belai ki amor ki ba pi syong hakari jong ki ndai manga bat ka yeng jonga ngin syakri ya utrai ngin shem ya ga jing sngows kem jong u Joshua haga jing long ga ba yaine jong ka tien ga jong belai kabalalong shilenter haga jing em jong u kabalayat hasenda rengkat lemat u hashilenter kajing trei bat kajing im gojo u kat kabau blai ula kular haki khun Israel ya kata baro ublai ula penwanja bat namar kata ukentu bat usnengru da kajing sngows kem yaki khun Israel kibalong kin nong yok kenti ya kata kajing kular bakin bats kem ya kaktien ba ublay ula ay lengba Moses. Habang ipay siya ka Bible. Ngin siyam ba ublay ula penpaw yaladi ubala ban siya niya. Kat ka ba ukular ula pendap. Kasam ka ba shispa kat kendai dukat prapo kendai ka ong junom atrai lapen scam ya kaktien jomi habneng baru isaya ru uong uta uplang uyap terkong uta usentiu utlorno henry kaktien jomi kanne junom kumjuru hagat testament batmai kasiti u Petros kaban ningkong kalenong kaban ningkong dekat Afsan kapan scam ya kajing ya ini bat kajing bom jukela jo kaktien jong ublai katno kapan dap ya kaman siem jongi da kajing sngow scam baki baro ke ba blai ukran bat ke ba uong kilong kita kibala ban shania kat baka perthai ka persyang katla kat yai ban rat ding khong ya kak tien jublai naka jingem jungi naka emlang ka salang jungi naka jaka puli puthi jungi u Joshua pat ukhot bangin pengam batngin pensan yaladi hakak tien ku jublai klem da kan ria syaka diang ni syakamon kani para bangit kalong kata kaktien kaba kodor kaba ngakwa ban penken mau hakini ka step bakalong kaba dai yang iru ya kabangin im hakita kaktien ka jong ublai bakalong kaba bhan kaba ka jing im jungi kalong kaba mentoy nam ka jing im jungi kaba kenja man siem jungi oh kalong kaba mentoy shadow kaba bom jukot hi ublai unkur khu ya kena ka jing slok lembaga ketien ke cublai naga bentaka buram ke cu amen tungin pai cublai hak jing duai ngi pendam ya lagi dok nut ke mensim jungi hak mat jeme atrai kan rat mi wala ai ya ketien ka bakut ka bom jukela ka jumi bakal long ka syarak haki kedat jungi kalong ka bon tak ka jingim jungi usyakri jame u Joshua ula shem ya gajing sngow scam haki sinjam ju baro den marba ula shania hami ublai uba yaine ublai uba shisha uba kaktien jame kalong ho kaba em kum taru kopa yerap ingi hagabangi tei ya gajing em kajing long men siem jungi hagabangi wan ban money me lengba jungi ne step ai bakaktien jame kanolo ka syarak haki kejat jungi ho la shisha ngilong kita ke batlat ke baswai re ai bagak tien jeme kan pen scam ya gajing nget jungi kan pen scam ya gajing em jungi ka man na kasngi lah ka bari lah ka papau ngin em kat kum ka tien ka jeme to sngo ko pa gajing duai
To ya lam ngi mana ka sngi mala ka por. Na mangi dam ngi pan kini baro. Haga keteng ka jo utrai unong sispa jungi Jesus Christ. Bar haga ba wano jonga ni ka por ka jingi slok lang jungi. Palat ngi lama ka jikir khu belai jimi. Ka jing ai badap yang jo utrai jungi Jesus Christ. Ka jing bak ka na bom ka jumali kpa. Lama ka jingi slok jo man sim khu. Kena yong ngi dap kar hai. Lama ki syakri ki ba syashkor ka ne ka ketien jimi. Ho ki ba mani ki ba yorok ba penan buromi me hakene ka rijungi hak leng slak pertai naduk mentah cerita bom bom cukup. Amen.